Paralok, mynta don lynti ba la ïakynduh ïa ka longïing longsem. Te kane ka jingleit jong nga sha ka jaka ka dei hadien ba ma nga hi na kumjuh na ka liang jong phi ki paidbah, na kawei ka taïew sha kawei, na kawei bnai sha kawei pat, ngi ju ïaid lynti ha kaban leit peit lane ban leit ban sngap da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba ki para Khasi jong ngi ki mad. Namar teng teng ban shu peit ban shu sngap khlem da ka jingleit jngoh da la ki jong ki khmat ka long kaei kaei kaba ngi long kaba ngi ïeh beiñ ïa kata ka ïing ka sem. Hynrei ynda ngi la leit peit ngi pyrshang kaba bha, la ka long kano kano ka bynta ne ha kano kano ka liang. Te nga ngeit ba kane ka jingleit ka jong nga jong phi ki paidbah, kane ka por ba kynti kaba mynta ruh, lehse kan pynshon jingmut shibun eh ïa phi. Bad khyndiat nga shu kwah ruh ban ïathuh ba kane ka jingleit jong nga sha ka jaka ka dei hadien ba na ka liang ka jong nga nga la ïoh ïa ka video na WhatsApp. Bad ynda nga la peit bad ynda nga la sngap ïa kane ka video, te nga ngeit ba ma phi paidbah phin sa bishar, ma phi paidbah phin sa ai la ka jong ki jingmut, la ka jong ki jingsngew. Te bad kaei kaba ma nga hi nga lap ka long ba phin ym shem hi ruh.